Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Don kamar keren ya kan pang habang ayu i ya ki news ya ki kubor hari ni kisni baladep don ki kubor ki balen ki bom penpau ya ka jingsha ndrei ki don ki kot kubor ki bom penpau ya ka jingsha kumta ngalayo ban pule ngayo jingtip ba wei u brodar u ba pule ha umden u punya bialade hapo hostel u student pasti yalade te halor kane ka jing pasti jong une u brodar nakalian ka jonga ngala snack nang ya kane ka video ngan batai phi hato lada penyap u khadar u pastor u noilam balang u babuka tikis u rambak balang u brodar ka sister berkiwe-kiwe ki noilam niam hato long pop nem te mentangan pule ya kane ka kitab Exodus kalau nong kaba arpau kada khot kaba khatlai ngan pule be specific thik tangan kane kada khot kaba khatlai namar kadon kam ya kane kada khot bangan pensai bangan elaborate ya kane ka jing batai ka junga halor kane ka poin ka banga ka kwa ban kren te kane kada khot kaba khatlai ko ong men om penyap te ladangi elaborate hangne men om penyap ka thoba ngimde ban penyap yalade bat ngimdai ru ban penyap ikiwe ngimdai ban penyap yalade bat ngimdai ban penyap ikiwe ladangi penyap yalade ladangi penyap ikiwe kamut ngila ban khen nya ki pho hukum ngila ban khen nya kane ka dekhot ka bakhatlai men om penyap hangne ka kantin penyap kamdai tangya kiwe rei ka dai ru yalade kumta ublei unomap ya ki bro ki penyap bro khamta me ki penyap yalade te menta ngan pule sa ya ka sithi ka baningkong jung pol siginong koren kala nong ka ba nreu ka khot ka ba khatnai bat ka ba arphau sa sngap hangne ngan batai phi phinsa semphang halor ka jing penyap yalade kalong ka pop lane kampop phinsa sotu sngap kiktin ki ong kumni hato phimte bakata ka met jongphi kalong ka yingshong munsim bakhut uba hapo jongphi ya uba philayo no blai bat ba phimlong la ki jonghi hangne gala kren chai kong hato phimtip bakata ka met jongphi kalong ka yingshong munsim bakhut uba hapo jongphi ya uba philayo no blai bat ba phimlong la ki jonghi kajeng penyap yalade lane yauno no bro kalong ka pop ka bakhau na ki bakhau namar ba ka mensim jong bro kade ka jagasyong jong mensim bakhut kade ka jagasyong jong mensim jong blai kumta haba ngidkhat ya ka mensim jong no kamut ngila penjot ya ka mensim jong blai unomsa ublai un bitar larangi penyap bro khamtam ladangi penyap yalade te hakane ka video shwa bangan pungkut ngakwa ban dwai ngan kwa ban bu ka jing dwai te ngan dwai to saya sengap nakali ka jama kwa ban dwai na ka dei undong pop ko pa jungi bab neng hakane ka por ablai nga khot kar padame ba mela donlem don kat bat nga hakini kisngi ki por bala letno kumjuru hadu hakane ka por ka ba menta ya ga bangalalong kumne ka mangalong kumta ablai nga dwai me ba men hikayangi iwei yanga khamtam kumjuru yaki parlok ki baju page bhai ki video ki jonga bat ki bahing basem jonga bat ya baro ki breu ki ba i chame hasatlak jonga parthai bakin ting buram me bakin i chame bakin nom pen khen yaki hukum ki jongme khnang bakin yo ban let chaka hima ka jongme ablai to dolem dorkat bat ki khnang bakin ting buram me khnang bakin nom pen khen yaki hukum ki jongme khnang bakin shifting namar kane ka perthai ka bangi imenta kalong ka perthai ka sneu hadu kata bonsin ki breu ki sim yala ka jong ka jing im namar ka jing pensho jong boman kine ki baro kidei ki jing pensho jong boman namar ki breu bonsin
habak iem hangne sa perthei ki jai dan kat bat ka jing pensoi jong boman kumta to ai yaki breu ki ba syong hakne ka perthei khamtam ki ba it bat ki ba bura meme bakin ting bura meme bakinom ngop pia kabut jong syaitan ablai to ngau yakini ki jingkhat ka par ki jonga haga teng jisu ngarbai amen kublai fi baro ki parlok ki ba page yakane ka video kumjuru yakito ki ba persa yakane ka video ka jonga ngai kublai fi baro haga teng ka jong utra jisu khnang ba phin yo e kamera phat ka ba koi ka ba khie ba phin biang ka kamai ka kaji ba phin man bha ha ki liang baro to blai un dalam darkat phi ha ki liang baro ha ki jing im ki jing ya jing kam jong phi ki ba malagasni te nganam buntin kublai si jarngu ngin saya siam biang ha ki bebet ki video